Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwei usamla nakashnong rangmau Southwest Khasi Hills District ubalatip kerteng kum usamla klan kupar nongsit arpu arsenam kakarta ulaja nalaying nadu ka khatlai tri ukala lingkod arhajar apun riu hakapor kumba khatwei shteng min step kat kum kajingathu umintri shnong rangmau uba drios lingdo bat ki bahaya ngasem kilayathu ba uni usamla ude uba donjing duna hakabor perkhat omtang kata ulong ru uba thlun hakarukom kren bat udan ru kajingkelut hakishkor kilayathu ba u klan kupar nongsit upong ya kapatlun rong yong ka jacket jeans ka bastang ka rong blue ka t-shirt jersey football ka rong maroon bat udan ya karenyang ka basan phut lai inchi bat ulong uba metli ha ka baidei bat kani ka jingja ki pat ba dong ki bahaya ngasem ka shnong ka thau baro ka wei ringkat ki pulit ka mau kerwat ki la penlong ya ka jingwat pat ba ya u menta la laisni Henry hadu menta omshum la labdin setia ya u kumta na kalyang kasnong kakerpa di kipat ba ka dong kathan balada lap ne yo i ya u bakin pentip lam ha kasnong rangmau bat ki pulit lani ban puan ha ki number pra iwe lai ar not iwe hinyo ar saw iwe lani khandai pra henriu lai khandai pra hinyo lai saw lani khandai pra henriu lai pra not hinyo pra not khandai ngai kum menteri jo kasna orang mau rengkat ki bahayang sem jong usamla klan kupar nongsi uba arfa arsnem karta kun jong iba diran jerwa badi kong story nongsi aga snong rang mau ipan pau ko jing susi ka krau halor ka jing jano ni usamla nadu ka khalai tarik mentau benai yusnam arjar apun riu hakapor la antat khat westeng menstep hakabai de bat kene ka jingjia ki bahayeng asam ki pai ba jong ka dong yokon pai ba jong ka snorang mau rengkat bat ki bor jong ka police department jong ka ni ka mau kurwat police station ka persang ban lap inu somla Henry hadu menta om simla yo jeng tip ne lap hai udon no somla kat kum ka jinga thu jong ki bahayeng asam kadur kadar jong no somla kalong bakar niang kalong kumasan phut lain chi ayai upong ya kapatlun jin rong yong ka jacket jin stang rong blue ka t-shirt jersey football rong maroon ka bathok line blue ka dor jong uni somla kalong rongli bat udon ka jingduna ki skor khamsat kulut bat karkom kran ru kalong thlun nangta ubakam dunaru ha ka bor prakhat kumta na kalyang ka yeng ka sem ka snong ka thau jong uni somla khan ku panong si ngida karparet ikipai ba jong kan ka dong ka than mau kerwat bat kini snong bamarjan balada ki ina lap ya uni somla akin sobha ban pentep saka snong rang mau lani saki pulit jong ka mau kurwat police station lani kin chupon hakini kinambar pra iway lai are not way nyo arsa way nata sa wipat khandai pran riu lai khandai pra nyo lai sau sai wipat khandai pran riu lai pranot nyo pranot khandai ti sai sen pat ina karpat red ya ki pat ba jong kan ka dong athan kat ki bayu i ne lap yo no somla sngo bha ban ya trelang bat ni ta ka ba phi a jeng tiep shangi khublai shibon khublai sha jarngo ya pi paro